Ngai ku blai ye pi wei pu wei ha ka kerteng ka bathiang tam Jesu Christ bulong nong pen yem jongi. Ku blai shibun ro ye pi ki belas ngap bat sha skor ke tien jong blai man ka por ka bang pen mi ngani ka channel. Bat ngai ku blai kerpang ro na ka minta gitu ki badang dei ka sien ka baneng kong. Ka ba pin ngap ye ki ku bor ki bangi chupen mi. Na ngai bo blai ker khu ye pi wat leng ba ka ni ka ku bor ka beleng kot ka bang don ban wan ra ap leng jong pi. Ngadon ha ka do nut jonga ban pai kerpang. Sekitu ki brio ki bas ngau sya kentai. Kumta ngabu ya kani ka jingkeli atau pi ngau sya kentai. Yo le se don na preng jong pi ngau sya kentai. Ha ka im lang sa lang pi ngau sya kentai. Ha ki lok ti jor le se ka lok ka ngau sya kentai halau jong lok ulok ngau sya kentai hala ka jong ka lok. Desi don na pring jong piru pi ngau sya kentai ki paralok. Lani ki khun ki ngau sya kentai hala ki jong ki kini ki pa. Kumba unong ruai sam wong. Namaru kpa jonga bat ka kemi jonga kila ino yanga henry utrai shem la ino yanga. Kata ka dei ka ei ka ba ngadon ban ra pat apring jong pi. Ngadon ban ra e ka kubor jong ka jingkermen wat apring jong kita ki bas ngau sya kentai kadang don ka jingkermen. Badon wei ubanom kentai ili ili uta long utrai uba ublei jongi tungan pai hagani ka clip mat na ka jingruai sngosen ei ka lenong ka balai ka dekot ka balai puwei ka ong kumni na ba utrai unom kentai no hala kerta unong tho ya kani ka kitab hoj udon ni kata ka jing sngosi haga mensiem namar ka pop baga Jerusalem kalale namar kata ka jing jot ka bawan lap ka Jerusalem udon ka jing sngosi ka mensim namar ki khon Israel bakila sya ring rau hagi Babylon unong tho ya ka ni ka jing ruai sngosen ayu Jeremiah ula yam thang ga do not bau yo iru baki khon Israel ki don apdeng ka jing sya ring rau ki thang ka mensim ki sngo kut lat ki sngo du jing kermen ka jing em barkawei na ka jing sngo ka baki don barabor ka dei ka jing sngo sya kentai ka jing sngo sya ino om dei ka jing sngo sya kentai tang na kita ki lok ki para khon Israel ka baki don lane sngo sya kentai hagi wei pat ki jaj benri ka ring rau yaki henry ki don ya ka ni ka jing sngo sya kentai wat na ublei ba ya henry u Jeremiah u wanra pat hagane ka lenong ka balai ya kata ka jing kermen yigi bahok wat hapdeng jong kata ka jing sngosi wanra yigi kubo jong ka jing kermen usdang ban keren ba ka jing isnei jong trai kim judu no ki thamai man ka step nang ta wan chakani ka dekhot ka balai puwei ka uong ba na ba utrai unom kentai no hala kata namaru yo sngo bagi kon Israel ki ong utrai ula kentai yangi utrai ula pengat hangi ya kani ka jing thang ki sieng jongi ki la sngo terkhong bat u Jeremiah wan ban ong utrai unom kentai no hala kata paralog ba ie yo le se phiru phi sngo ya kani ka ju ka jing sngo manong ngala sngo sya kentai kala don kata ka rejection ya ka jing em ka jing pi henry ka e ka bang kwa ban ong kalong kan mau bau utrai unom kentai yo le se phi don ru ka jing sngo kum ba sngo ki kon Israel wat yo blei ru le se pi la kren bun sien ban ong mela kentai yanga mem sim la yo sngo chu i ka jing duai le ni ka jing kerpat jonga henry ka jing shisha kalong bau blei jongi long blei wadang dap ka jing e bar wa kan rei ka jing isnei da lele unom kentai no ye pi wat u Jesu ru kren ni gitu ki kentien ye kini ki ju ki kentien uang ha ka gospel ka jong Yohanes long ban riu dekhot ka balai po nyo ka ong kumni ngan pule tanggaya ka benta ka ba syapo jong ni ka dekhot ka balai pu nyo kong utate ubawan hanga ong Jesu da lele ngan om kentai no syabat ta ubawan hanga ununu bawan sya utrai la bande ki kentei ki long kemi ki rangba la ni ki samla la ni ki long yeng ki long sem kari la ni ka jaj ben rio ki bawan sya Jesu da lele Jesu unom kentai no ki syabat nakata daw ka e ka bang
don ban ai jing mut dani ban ai min sim ban pen kan mau na ka jing shi cha jong tien ka jong pai ba phin sange no ban sngo sha kan tai aba phi don na pedeng kata ka jing sngo sha kan tai mare su jisu badang khot i badang pia ya la ka jong ki ban kudup i e phi na lele unom kan tai le se phi sngo sha kan tai na mar ka pop ka ba phi la le ka jing boman ka ba phi at nang ba ino e kata ka jinglong boman ino e kata ka pop ino e kata ka jinglong barem one pai so u jisu le se pila sngo kut lat ka jing em pi sngo ba om don su mono mono bala ban yarap pi sngo sha kan tai na kata ka jing sngo ka jong pi ka jing khot ka ni ka clip ma ka long wan su jisu utrai unom kan tai no hala kata u jisu da lele unom kan tai no ya kita baro ki bawan syau ubleun kerku ini ketien ke jong blei ke bangadon ban keren dongan duai na ke benta jong pi we ko pa jong i ba beneng sachi sien pat ngawan khmat jong me agani ke clip mat jong ni ka por don gini ki parlok ki bas ngap ber ki basya skore ke ketien ke jong me yo le se try me tep khamha namar yo le se don na pring jong ki ba don na pring kata ke jing sko syak kan tai ke jing Lese ki long kemi, long kpa, ki long yeng, ki long sem, wan ki sama. Lese ki las syak kentai hanu re hanu. Henry ai bakin sngoto, bad bakin tep ya gani ke jing shisha. Ba me melong ublei ubam ju kentai yano. Kunta ai bakin wan syame, me melong ulok ubah jantam melong parlok ubah jantam hagi por ke jing jinjan. Ai bakin pai syame ke ko trai. Namar melong ublei ubadang padiang daga jing iet ya baro ki bawan syami long bala kerkui ke kerteng ba khoi ba khau tang jami aga kerteng ke jong jisu ngadwai ba pan ki baro amen to blin kerkui pi ki ba ngap sha skore ki ta jong le